Yawan, syaka jing yakop kwai dok habam, balapanya di ba Tony Shela bat ki paralog. Kajaka, kan long hapung jeng iba Alex Ranghang Harong Masek Ribhoi District, 10 kilometer na lat saw nong karai, senda bat kapung he, kaprut dik lik. Katari kan long haka apply terik benai balai arhajar pusau, kata haka sengi sajan. Kador tiket kalong Suns Patingka Shirun Wiang Uwei Ukwai. Ki price kilong 1 baning kong kinyo arpo hajar tingka, ki buwan ba ar kinyo ika price pra hajar tingka, buwan ba lai kinyo ika price lai hajar tingka, ki buwan ba saw kinyo ika price shi hajar tingka. Kandon ru ka consolation price spotly mar pras patingka marwe. Ki jingtep ki ba company pila ban phone hakini ki number pra nyo lai not khandai lai nyo ne khandai ar lai nyo khandai nyo ar not real. Kiba ma pi kum kinong shong shnong pi atam khu na kapor sa kapor. Nasgaw san ay banyo iya kinong rep hakaleng jong ka jala me khlia khamta mo po khasi jetehil kibarep kwai kibarep samsar kibarep latar pat kibarep yeshibun ba kimarep kibapher kat nang rep kumbong nang serdep no belai hapan serdep lani kat nang rep nang duk no belai kaladon kata ka jingsha knyon ya kador ya kamar kamata jong kinong rep kijongi usen sar uhiador ukwai uhiador ula terpat uhiador batkum ta terter lada phiken mau hangni kisnem ki baladep ka sorkar mekhlia kala shimkhia ban pen kala khamtam ya usen sar ban ula terpat ban itu no eki kum kita ki agro forest produce lani kita ki marep om desho ki marklau oh lalait na kata ka khajna hakalenti hasengking hari ke basngosi ka jing bomdon jong kata ka minimum support price lani kita ke MSP ka ban yanda ya ka dor kamur jong kini ki marep ki nongrep ki jongi ki mat ya ki jing ki jing jenjar om tang kata kejing bom dan jong kata ki market intervention scheme ke babiang ya ke baka sorkar kan ya rap hakador kamur ya ki nongret ru kalabu jing hadu kata ya ki nongret ki badan ki ba ki jongi kumta ni kentu ya pi para rebe bakani kade kawai na ki mat ki bangi kwa ban ya keren bat ka sorkar India ban pen sngau sya ka sorkar India banong baki nongret ki jongi ki sha thombor banong ki nongret ki jongi ki sha thik ya kimar kimata hakador kabatat ngikwa baka sorkar India kan ai ya kijing erap khnang ba kinongrep kijongi kinlong kibabit kibabiang bakinyo ya kakamai kaji kababit kibabiang bat ngisanyong lada ubriu ulong ubakhlain hakayo kakot ubriu ulong ubakhlain bat ubalai nakino kijing sya tunjuk sakiwai kimat para rebe ya kabangi kwa bat pensgau hakamat jongpi hakane kapor kabamata kolong balada pipet ya ka jingjia ya ka jingman hakaleng jong kari India kalong ka aka ka bai segment hadu kata pisat yo I ya kata ka jingsha thompor jong kiniam ritpat bapher piyo I ya ka jala Manipur kata ka jingsha thompor jong ki Kristan bat jong ki rilo mapo jala Manipur kane na sausan berai silenter kijin mani kisha penpra kinong yalap kisha pendik tangkat 9 kilometer lada piyat nang ni na pok patar khma pipoi ha Asam ka sorkar Asam kelawan ra ya ta ka wai ka an ka bakiong balada pinduai bat lada pipenkot ya ki bapang ya ki badon jing sitom lada pialap ban penkia ya ki bapang ya ki basitom lada ki missionary ki padar ki pastor bar ki nong yalap ki penkot ya ki bapang bat basitom en kenya kata tangkum ka kam ai sut ber ka kam le bertong en kem en pensitom hato pikwa banyo I bakum kita kinwan jia hakari baye kajongi kahok penmani belai light lut hakeleng gari India kalasha pentron kalasha pendik na kawai kapor sya kawai kapor kilami shibun ba kita ki an ban khang ya kajing yalap bat mani belai light lut hakeleng jong gari India kilashna ya kita ki anti convention law kini ki parti rithor amdai bangi kan tho pararbe rangi tho epi tang ya kajing shisha dasan shar ka BJP ro wai ladon majority da ki Hindu ngiyoi baki anti convention law ki longbek
Dasan syar ke parti kongres ru kumapok Himachal Pradesh kilawan ra ya kini ki an ban khang ya kajing money play like lut bat ya kajing yalap like lut ya kano kaniam kelakta amat yong hadu kata-kata ka sarkar India ka ong hakariti penyait kam baka hok money play kadai kata ka hok long briu man briu hari ke bas ngusi kalong menta kata ka hok long briu man briu kelanang sentut bat kelanang telot nakawai ke por sa kapor ki persang banuan ra ban penget jubor ya kata ka jenget ke jongki ki persyang banuan ra ban pak keren jubor yangi ya tak ka ketin hindi ke jongki ki persyang banuan ra jubor ban khang ya ka bam kadi khamtam ya ka jing bam dok masih bat kumta ter kini ke kita hado kata-kata ya ka jenget bat ya ka jing long kerpang ka jongi kum kiniam rit pat para bi kadai yangi bang ihap kendit tia kadai yangi para bi bang ihap ban kendit ban riu ya ka bang ihap ban sedang ban keren ya kani nakaliang ka jongi ngi terwa sapi para ribe balada pi bet yangi bangin mi khmat ya ka sur ka jok pi apo darbar pak parlimen nyim sim kia ban pentikna bagi pat ba hapok ka jala makhlia badru haki wai ki jala jo kari India kidai bandon ya kata ka hok ban money play like lut ubenriu udan la ka jok ka hok banjit ya kaniam ayu bat ya ka jenget ayu ubenriu udan la ka jok ka hok banjit yo play you ba mau money ka sarkar kamdai bantu kelar bat kamdai ban pendik ya kata nidan ya kata ka jenget ban yada ya kata ka secularism lani ya kata ka hok ban money play like lut hakaleng jong kari dia ni kerpat api para bai bangim dai ban sim sting ya kene kakam nawa play kemba POE kila dan shibun ba kita ke jing syak penting kau tempan kiban ong balada kipoi maki ars laispa atam sa shisin kum ki MP ki temu wat ban delete lani ban wengno ya kata ka kintin sukulor napok ke constitution lada kawan kum kata ka khep para rebi kelong ka jingtim ka bakrau kawan up ya kari India bad ya ka jela ka jongi hi perhui tongin kendit benriu tongin pai khamat syakine ki dak matsau ki baap jingma ya kari ba ka jap ru jongi nya ban pai khamat syaki kharang ba kata ka jing bat ka jing jencar kanong wan lap dang akini kisni para rebi POE ya ka ai ka balajia hapo jong ka jala dong sakhi laming hi barakawai bakaladon kata ka jingyak hi ya persya ya kata ka CAA lani ta ka Citizenship Amendment Act hakapupor bangidang don hapo sang bahlang nyilayeng banele persya ya kani kaladon ka jingya trailang hot jong kiseng balang ki dorbar trairi ki baper ki nongelang niam bat kumju ru ki polkal party bat ki MLA ki MDC ki baper bandawa na ka sarkar India ban penlat na ka jing pentrekam ya kani ka CAA ka sarkar India kala pelat ikta ki tribal area lani ki six schedule area bat kumju ru na ki jela ki badan ka ILP hak badai bat kani ka CAA hare kumba pitip kidang don pat saki kato tadi teli ki jaka hapo jo ka mekhlia ki ba ka CAA kadang traitram kadang traikam kadang ka jing trang kadang ka jing angnut bat ka jing mut basisha jongi kum ka ADA para be bolar bijit angi ngin ya sat hapo darbar ba parlimen ngin ong ya ka sarkar India ba ka CAA kam dei ban traikam watang CNC ru hapo jo ka jala mekhlia Nasuwa banai kublai ya kiseng balang ki baper ki balet shadu cha Supreme Court bane kun persya ya kene ka anyak jokor kadai sa ka kamram go jok pi pararbi balana pi persya ya kene ka an kabaong bagita ki Hindu nalai bat ki wei ki niam nalai teli kiri kin long sok snong hari India lada ki lawan suwa ka arhajar khasau bat kidon kam tang rius nem ban sa hari India ban yo long kinong sok snong jong kari India kalakta hadu kata ya ka jinglong ka jingman ha ka jing bunpat ha ka jala makhliahi barakui kuma pitip ngidon ka border bat ka Bangladesh bat lada nyimla ban pensange ya kene ka anya po ka jala makhlia ka bama kalong ba shibun ba ki Bengali na po Bangladesh kila ban long ki try muluk berkata kalong ka baab jingma yang ipararibi